Hadien ka jingdawa ïa ka Winter Capital da ki kynhun Achik ha kaba la wanrah ruh ïa ka jingïakulmar hynnin ka sngi ha Tura, katba ka jingïakren hapdeng u Myntri Rangbah ka jylla bad ki nongïalam ka Achik ka dang ïaid. Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization mynta ka sngi ka 25 tarik Naitung 2023 ka la ong ba ka jingdawa ïa ka Winter Capital ka long kaba dei lada ka sorkar ka sngew ïahap ba dei ban ai. Hynrei ban kylla ki jingdawa na ka Garoland sha ka Winter Capital bad ka roster system. U President ka HITO u la ong ruh ba ki paralok Garo ki dei ban neh jingmut ym ban shu dawa shiphang da kawei shiphang da kawei. Namar shibun ki jingdawa ki dang sahteng lada ki kylla kumne ka long kam kai. U President ka HITO u la ong ruh ïa ki para Khasi ban ym dawa kulmar ïa kata ka Autumn Capital, ka Spring Capital, namar ka la i thamula kane ka rukom dawa. Lok kiba don shapoh Ri Lum Garo. Ka jingdawa ka jong ki hoi, u man wei pa wei nongshong shnong jong ka ri India ki don la ïa la ka hok ban dawa katkum ka jingsngewsuk jong ki, katkum ka riti treikam jong ka constitution jong ka ri India. Te ki jingdawa jong ki ka Winter Capital, te nga sngew ba wat ka dei lada ka shong bad ka sorkar jylla kan ai ne ha, ai, namar ba peit phi la peit kum hapoh Jammu and Kashmir bad Srinagar ki don ha la ka jong ka ar ar phi ka Winter Capital, kata ka capital ka jong ki. Te ngi pat ngi sngew ba hangne pat ym pat lah ban pynbeit tang ïa ka jingdawa kiba pher ba pher. Te ka jingdawa ka jong ki ïa ka Winter Capital ka dei tang da buit pop ka jong ki jait ba dawa da ka Winter Capital ba kin ïoh noh ïa ka Garoland. Te nga sngewbha ban ai ka kyrwoh sha ki ba stick ïa ka point ki. Lada phi kwah pan beit ïa ka Garoland khnang ba ngi ruh ngin ïa mih suk mano bad phi namar ba dang shen ha u snem, mynshem snem ngi dang wan ai jingkyrshan ïa ka Garo State Movement Committee ka jong ki, kaba ka bun ki seng Garo kiba ïadon hangto ki kyrshan ïa ka Garoland. Wat da ngi ruh hato ka por ngi la leit ai jingkren bad ngi kyrshan da kaba ong ba wat tang shi inshi ruh u pud u sam jong ka Khasi kim dei ban leit sha ka Garo, ka Garo ruh ngim kwah ka jong ki, ki ruh kim dei ban kwah ka jong ki. Te ngi na ka liang ka jong ngi lada ki stick beit ïa ka jingdawa jong ki ïa ka Garoland, ngim don ei ban ong, hynrei ki pan beit ïa ka Winter Capital kata ka bym lah ban pdiang. Wat ngam ong tang ïa ki ba nga beiñ ruh ïa ki jait bynriew la jong kiba kwah ïa kata ka Autumn ka Summer. Kane ka dei kaba ka long ka kam stupid. Lada ki don shisha ïa kata ka jingangnud kiba ki kwah ba ki thmu shisha, ïa fight, ïa khun shisha, kin wat ju ïa dawa tang ha ka por namar ba ngi la ïohi na ka por sha ka por ba teng teng ban shu ïa dawa ka sha ka por la long tang ka entertainment ïa u paidbah. Te kaba kan bha long nga pynrem ïa baroh ar, ïa u jait bynriew la jong ruh wat ïa u tei u paid jong ka Achik ruh ba ïa dawa ïa kata ka Winter, wat ïa para la jong ruh ba ïa dawa ïa kata ka Autumn bad ïa ka Summer kaba la i long kam kai kam dei shuh katkum ka British synshar kaba la shu ïa dawa beit katba mon. Te ngi sngew ïahap ïa kane ka ruh ta ka daw ba balei kaba namar ba ngam balei kam sngew ïahap, kane ka dei tang ka political gain jong nor jong kiwei kiwei ki political party kiba la rem election. Bad tharai phi la ïohi hi ka jingshah kem ki katto katne ki identity kiba ïadon jingïadei bad ki seng saiñ bad.